Yeah, 90. always I'm falling down. This is called a reason. Don't take me like a prison. I call it Batagan. Yeah, always I'm falling down. This is called a reason. Don't take me like a beginning. The reason. Yeah, stang treshi tam nado minta kasni. Pin baya kala shai jing pas neo tu pe tu nai pen ni. Kumurang ala shim ya kirai ngakwa bam long kum tangan pechat ngai na la ye pin ba ya kala we jing pos neo tu nai pin ni. Yeah Kam siem bun sen nga jur ki haka jing nim nga buri ya ki jing diao jing susi la di nga dap jing pas yao ngam ju pun i nga dap da ki jing ki bun ki smile nga aya fi jing pang nga ked hala de jing thang jing pat do not jing pat ya ki men siem jing susi nga ked jing ba ha ki terpeng gam long ga ba aram jing kya nga ked marwe bun sen ngam jusa Stang treshi tam na do men tagas ni pin ba ya kala sha jing pos neo tu nai pin ni marwe urang alarai ngakwa bam long uklor ba per nai 90. Stang treshi tam na do men tagas ni pin ba ya kala sha jing pos neo tu nai pin ni marwe urang ngala shim ya kirai qua ban long klor ba per nai menukan bami nak te kan manga jumpos ni pun pura takis nem ken ngalas dang ban ab ngan dang no menta pet jing job jing thang jing selang jing jar ki dang saban pat ngami ban sam ban tur kan chaprang mat ken na phang ei day jing ponam jing sam ki bishni ki dogan jing em de ktin khasi ngas dang bam spet hen ring bun sin ngawan ken ban pet ei